don ka Barcelona hatamer jong ka jingsha kne ya ka kerdan ka bahak ledo ha ka La Liga nang jengai ka Manchester City ban yok ta ya ke English Premier League title pedang sngong ba ya pi ki para lok ki bajus ngau tenat ban page ki video ha ka ne ke channel ka jing kerpat ya ki to ki bopat de ban subscribe singau ba se ban subscribe ya ka ne ke channel ka jing ya la kai ha ka La Liga ha pedang ka Barcelona persya ya ke Real Betis ha ka ne ka jing ya la kai ka Barcelona ka le ban pen ki e ka jar ling ba Robert Lewandowski ha ka menit ka balai pheu khandai bat hado ban takut ke kelas step ka Barcelona ka latami ka Real Betis de Chico Lanot Henry habawan ban yelek kai ha ka kala ka baar ka Real Betis ka le ban pen phai ya ka ne ka ko ling ba uselso ha ka menit ka ba Henry pheu pra ka bawan ling ba ke penalti bat dai ha ka menit ka ba fra pheu ar ka Barcelona ka latam yang shekmat ling ba ka ko ka balathep da Ferran Torres hado ka menit ka ba khandai pheu i kumba ka Barcelona kan la ban pen lem ke Real Betis ha ka ne ka jing la kai Henry ha shwa ban kon no ka jing la kai ka Real Betis ka le ban pen phai ya ka ne ka ko leng ba udiao kata ha ke menit ka ba khandai pheu plus sao leng ba ka ne ka nam ya khai ka Barcelona ka la don ha tamer jong ka ji shak ne na ka kerdan ka ba khledo ha ka La Liga ha ka ba ka Barcelona ka la tam ya ke Real Madrid tang da ar point ka badon ha ka kerdan ka ba ar bat kum joro da ka batam da ka wei ka jing ya la kai ya ka Real Madrid bat kum joro leng ba ka ne ka nam ya khai jong ka Barcelona ka jing ya la kai ha ka La Liga kan selong ka ba chang shit ba bat kum joro ka jing ya ka ne ya ka La Liga kan selong ka ba chwat bat ka ba ya khat ba hado kata sekawai pat ka jing ya la kai ha ka La Liga kata ha pedang ka Real Madrid persya ya ka Girona ha ka ne ka jing ya la kai ka Real Madrid haden ba ka Sharam ha kamat jong ka Athletic Club mentapat ke lawan phai de ka jing job persya ya ka Girona ha ba phai shikane ka jing ya la kai ka Real Madrid ka le ban pen khi ya ka jar ling ba ujud Bellingham ha ka menit ka balai pheu han reu bat hado ban takut ka jing ya la kai ha ka last step ka Real Madrid ka latam ya ka Girona de Chico Lanot bat ha bawan ba ni la kai ha ka lamet ka Real Madrid ka le biang ban pen khi ya ka jar ling ba Arda Güler ha ka menit ka basan peusan bat dai ha ke menit ke ban repo ar Kylian Mbappe uleya ban thap ye ka kol ka balai ne ka banta ke Real Madrid ha ka ne ke jing ya la kai kumta ha ka ne ke jing ya la kai ke Real Madrid ka la ban pelem ye ka Girona da lai la not gol leng ba ka ne ke nam job ke Real Madrid menta ka dang dona setang ar point bakan kene ye ka kerdan ka bah kledo ne ka Barcelona ka babat ye ka ne ka kerdan ka jing ya la kai pat ha ka Premier League ka Brentford ka la khuri ka nam job haden bakalala ban pelem ia ka Newcastle da saw la arkol kat baka Manchester United pat kalamat ia ka namrem haden baka Nottingham Forest kalala ban pelem ia ka da lai la arkol bat ka kan honjong Emi Martinez pat kata ka Aston Villa kala khori ka nam job haden bakalala ban pelem ia ka Southampton da Chico Lanot ka jingela kai pat hapadeng ka Manchester City persya ia ka Crystal Palace haba phai shikane ka jingela kai ka Crystal Palace ka leo shwa ban pen khi e ka jar leng ba umunok dang ha ke menit ka basaw ban dai ha ke menit ka balai pheu Erling Haaland uleo ban pen phai ye ka ne ka kol na ka banta ka Manchester City kumta hado ban takut ka kelas step baro arteli kitim kila kod no da ka jingya khai damar la chikol Henry habawan ban yela kai ha ka kalamet sachesen ka Crystal Palace ka leo biang ban pen khi e ka jar leng ba ula kroi ha ke menit ka basan pheu Henry dai ha ke menit ka ban Henry profra ka Manchester City ka leo ban pen phai ya ka ne ka kol leng ba Leves bat dai ha ka menit ka ba phra phusau une uju player jong ka Manchester City ubaleo ban thap ya ka kol pen ya khai uleo e kerat ka ha ka ne ka jing ya la kai kumta hado ban da kot ka jing ya la kai baro arteli kitim kila kon no da ka jing ya khai damar la arkol leng ba ka ne ka nam ya khai ka Manchester City ka lanang jinga shosho bakan yo kata e ka Premier League title ha ka ne ka ayom jong manta usnam kuble shibon ya piki para lok ke bujus kau tenat ban pe iki video ha ka ne ke channel ngin skendo pat ha ka we ke video kuble shibon